Ka jingalang jong ka boundary committee jong ka KHADC ka bakantup ya ki santali ki shnong ki barang hap apo ka jinga ka japot hapring ka jala Assam bat Meghalaya kila pinpaw bat sheme ka rai ba ki kwa bat ban hap hapo upur Assam jong ka jala Meghalaya. Habai kira bigilat pathai kubor u deputy CEM ka KHADC u badairu u EM jong ka tanat ilaka u ba PNCM ulaong ba ka jing pelong yang ninga jingalang kalong ban yakren ha ka bai dei bat upur Assam ka jala Meghalaya bat Assam khamtam hashwa ba ki regional committee kin ya chakhmat ban yo yapan be yo upur Assam Uloong ba nahaga jingalang lakarpat ikipat ba nong shong shnong kini ki santli ki shnong ba ki jaka bakin mi shakmat ban penpau hakmat ki regional committee dala kamon lai luat la jong baki kwa bandon shakaliang ka jala Meghalaya hakapor baki committee ki wan ban jurip ya ki jaka lani ka spot inspection kishnong ki rat bat hima ki belawan shaka jingalang kilong ka rat desh domria ka burdwar nongwa mautamur langpi section bat ka block 2 kini baro ki badang hap hapo ki hima kum ka hima melim hima nong spung hima rai minsau naga hima kriem hima nong tung bat hima nong klau ka jing du jingi menta ka sni kalong badi ya tang we at di hima ni rajan baro hima ki ba hap ka area of difference nadu ka dish domria ka ba hap ka hima melim ka bordwal ka bahap ka hima nong spung bat ka hima nong klau ka nongwa mau temur ka bahap ka hima soyong hima jiran pemjuru ka langpi ka bahap ko ka hima nong minsang pemjuru ka block 2 ka bahap ko ka right nong tung hima kayu bagi sebenarnya tolong ba lajan baro ki right Tuan ban nikmat bat nakaliang ka rai desh domria lawan u bom thai badi u kli nong sinshal jong ka rai domria hapo ka hima shlong ku pot bat menta ka hap ka hima melim akun juru nakaliang ka rai dong tung i im rai bat ku wi lawan sim khairim lawan bat ka jing nduk jing tarasni kalong shai bang ikwa iya ka ba ipai ba ki ba shong ak bishnong in yami pai ba hakanu kan gopor ba kahiar ka regional committee jong ka Meghalaya berasap ban penpau pai ba ya ka jing lakoi jongki wil ke jongki ban ya don lang bat ka state Meghalaya bat ka bagi sultanat bagan ke jinglang menta ka sini kolong ba ki babun ki ong ba baling ko Meghalaya bagi dia po himam beliau baling ko Meghalaya bagi dia po himam khairim baling ko apo Meghalaya bagi dia po himanong klau kata ka di kanorim ka basyay kata ngi skamba ji kru interest ni kana ay ministry mi di nong yalam agi rai agi ma sinong bat bana kalian joki kinang persyang ya kaban pensuku agi paiba nang sinong kinang ba kanung ko por ba kay regional committee ki hiap na ka benda ka sport inspection inyo ya ka jeng menjur jongu paiba kita kelom di few issue ki bagi discuss dengan sini Barang juga por kumbaga pau na gitu kikot kisla na kisnam ka kandais pa tam ka shai bha bagi tu kendo ki siap ki hap kam tam gitu ki khat arkur iba hap ar po ka hima dong ka garai dong tung hima kairim kani ka di yarap subun yani na ka benta ban pensisa hakmat ka regional committee ya ka ya jing sisa ka tum ka history lang bagi kot kisla ki shai Batal kata kamde tang kata kumarong ipi pangidon kamru iya ka people's will ajing kamon jongu pai ba pangis kem ba kaniru kan tang injob baknang bagi bijaka tiba iya ka jawab kata kin poin be hapo Meghalaya ni la bersungtu ba kani ka border committee jong responsible kan recommend ni kini ki suggestion syaka regional committee ring ipat gidan ki jaka ki ba dan lang kini ki ba kle jat ben rio Ikitum kum gitu kijaka akan ngurkom ka border committee ka address kumno kan present hapo ka regional committee. Pi ya gitu ngilaksanya haki di lokal di beriu jongi di basa di jaka. Bala kumno kin persyang ban ya susuji mutlang. Bat war gitu ki bomdai ki beriu jongi kenang ba nakaliang jukiru lese ginyo ka jinya trilang. Kata ka syong ka start jongi tu ki beriu ba syong ti thai.